ni ka jingjia lang shop ki bor mariang ne ka step perngap ha ka por si baje shiteng aa ha ka ba ka Eriong erlang thari kala salat na phang ya ki jingthung jingtep kumju ru ya ki kato ka ne ki yingsa ingbriew ha ka thain Ri Bhoi don kato ka ne ki snong ki bala syak ta ba ki jing julor ha ka ba ki numing ki la syak liet na phang bat kala don ru ka jing do nong ka babon ka wei na ki snong ka bala syak ta ba ka de ka snong sang bangla ka snong ka badon kendiang halor ulum bat de hang ne ka Eriong kala yo bor bha ban penjulor kha ya ki jingthung jingtep ka bala pan khang men sim ya ki nong rep ki ba im kendoi jakpo da ka ba rep bat ri jingri na lor ki ying ki sem bat ki jingthung jingtep ka ba kham isher khai shu shu ka jingjor jong kala kala la ban penjot pen pra wat yo tawar jong ka telefon jong ujio bala snas khem da kina ru kala pan kedia ban pen pra hi phom na kaliang uba bais roi lengdo maunai rang ba snong ka snong sang bangla ula pan pau ka jings ngo diaw halor ka ne ka jingjia leng shop ki bor mariang bat ula bu ka jingkerpat ki bor sarkar bagen phai khmat lem ban kener ki jingyarap sya ki nong rep ki bala du nong ha ka ne ka jingjia kena hajar kan rai ni dah. Bila poi saka kapsan spa temrai. san spat rai barok lah Oh, pelan lah lim lu berkhot kedia lu kapsan spa temrai ni net bila du mong jor hakne bi ngadang ne lu mo si san fojar silak ngadang kamai si senam ngne jing. jadi senar lai lu kelak dia ne Ha? senar lai kelak dia Senar lah kedia. Kenang tak ni dikat parok kane tak banga thung. Kami ka berdekat minta dang arsenam barang semai si ayu ngadang pom kai nang ne man ka tayo wi nang ne pom man ka tayo mo man ka tayo ang ne kadang yo bai kai nang ne silak nang yo bi sisnam ya beneng kong na kaliang jong aku barang bak sinong mo kan pau ka jing susi abi ade bang ne ka jingjia minta ka miet aga ba kala air mo ka bala jur kalawan banten julor adu ikiying gisem kala liet tanang ta ipus light elektrik wat adu ikini kitawar lain mo kitawar mobile kini ro kilak kedia kilak heng tenang ta ikiying gisem jong ki nong snong ro ki blabun kila syakta kila syak penjulor habi dei berkene ka jingwan lang thari te kumta na kaliang jong aku rong bak snong na kerpat mo iki bodor bedei page kamtam ka blog bat tunjuk na kaliang ka sarkar ki bedei page bakin snobha ban ai ki jingrap kerki abi dei ikini ki jingjia kamtam ikini ki longying mo ki bala syakta menta ki jan marshiteng snong ki bala syakta menta ka jingsya lit ka ler mo iki tin te na kaliang jong aku rong bak snong na syukur pat iki bedei page ka blog bat kumjuro abi dei bat ka sarkar mo bakan penpoi ki jingrap khanang ba na kaliang kinong snong kinyo mo ban yo bantap iging kisam jong ki namar habiade bekani ke jing syakta ka ba menenmit ke jing jur jong kane kal air te na kaliang jong itahi jing kerpat na kaliang jong aku murong bak sno te ki bala syakta menta ki de kilongying ki bala syakta ha kilongying ki bala kalalit ki ying don ki bala khli ka ying te nang taro de tang kata ki ying hadu ye ki lengkha mo nadu ki kwai ki ka jan baro ki babun ki nong snong bakide ki nong rap kila syakta alut nadu ki kuai kila kedia tenang ta ki kaj ro baro ki kaj lagi bangingi rap mo ki jingmi ki bangimi nadu kuai ki kaj ki jingi rap menta baro silengkha ki badon ki barep sanspa si hajar tenrai baro silengkha la kila kedia alut te kata kalong ba na kaliang ka sarkar mo bakan page ban phai khmat bat bakan yarap khanang kham kloi habede bikini kum kini ki jingjia tumtang ada karpat ba khamtam bakan yarap kerki habede bat kan ki jingjia ka bajia menin kami te habede bat ki ba mensau te kam semladon mo ka jingjia ka basusi te henrei na kaliang mo se ublei udangri udang sumar yangi te henrei ngidang laj ya kata ka jingjia ka basusi henrei habede bat ki ying kita kilabun ma ki basya liet ki ying te henrei so kumen ba semladon 4 kilo ki ba mensau habede bat ka jingjia men kami ini kan no ki kuai ki kai spa kan no hajar la po Cai pan lipeng kan on lipeng mentah ke labun me julor jom kiro ki kuai ki kai wak selia
ก็บักไล่มาแต่กันแหละ โอ้ นี่มา ตั ก็ ว ได้ ปริยัติใต้รูปไปลิชา เคร่งเคร่งว่าไงที่เคร่งเคร่ง คลายน้ำมันบากาดีฮัลโหลลุมมั้ง กวันหนังที่อ๋อนี่จิคลังกันแรงเนี่ยที Tower pagi ke jing kedia wat tower kat ne bang kedia una tower ni pula scam mah udah jio barang terika mentah te mentah lele jingthung jingtep lele tene keren mo ki ding kham tam ki kwai ki kai lele keren wat tower mo bala kat ne scam takada wat de kaying bongai pigi ki basunjor la jan barok la syak lit lut takada long ba bila i ka jong khmat mo ka jubor ba ka jing pen julor mentah ngapet nyaro ngade hiwe nong rep ngai lawan pej iki rep ki riang pi kaj ki kwai ane lajut penjulor menen mit tu er de la pun ngai dena mar kata ngi wan pej ngi kum ki nong rep ngi khmi lenti mona ke liang jong ki ba pej ba khmi kum ga sarkar kan pej lem phai khmat lem sengi ki nong rep nang bangi kum ki nong rep bangi im ke nama ke jing penjulor ke lalong ke balap palat ki jingthung ki bapi jingthung ki don ki kwai ki don ki slaterpat ki don ki kaj ki don ki sompor ki sok turun te tu la julor te la penjulor lut ikeng madu ki kwai ki kaj ki sok turun ki slaterpar i bagi ken ki ding ki sit wat kat une tawar ubah la chenabah dakanar se udang kelia de kini jingthung yong ile gin chana yu ken amner er Penang matai raking mentah. la kedia bun tu no Pak dia am tu te kitiar bah jrong te la dulur. Te long une di tawar yu ne jung jio, jung reliance. reliance ma Reliance jio. Ta te la ayu jio kan. ude u ka range jung ne sino poi Ani te kumni king ka. Kan kano nong. 8 kilometer Ada. long pelun kan. Te mentar la du network nang ni kum no Ta ke banang ni te la du. Ta ke banang ni. Mas tu dalam kata dah. kat no si ka simport sai ban maramot tu ne Kata te pernah matai dah nama. tai ma Kacong haki. Ibah ham jrong kan. ha Apoi sa satu situ. Apoi sa Guwahati Kolkata ter pin lek no. beriu de kamen sau dah dan mam sau dah kum no ne Rutem dan reman bab sa no marka kadai siteng mit oh. duduk tang kitia Ah, sudut tang kitiar ni. oh bila bandri bet bila bandri ki krom palong war don kitin ki de her man sau dah ding man sau sabar man sau dah bila bandri ki krom palong tang banlaj negara tang kapin ong to bru te laj sepo lalong kedon bok jen bo bleu udang sumar mo udang rak tang kapin de kaying 4 rak re tang laj ke man sau kum kini ki jing ja bol mariang kum ni phi saya don training ai ban kai pai ba ban ya dai kai pa ki sayuan ai hi long ki sayuan ai teng na kalen ko office ki sayuan ai ba akapor ba jur er mdei bangin yami sabar mo mar ba kayo ka her ka tin ba bangin ri hapo krum palong ni gino ki jing yada ki baron hayin kan save sak ki ni beriu mo samot ki wan ai mok drill mo ha ki sayuan ai